ko himen ko para bayit hau trei Jesus Christ katba ngilajan bandake ya kasngi buram Christmas ngi haben peshua kawai ki ingasem kaba penpana perte ya ka jingtre jongu Blei ngimla ban leisha Bethlehem klam darum ha ki ingasem jongu Zakaria bad Elizabeth ladangi ino ya kane ki ïing ngimla shisha ban poi sha Bethlehem bad ngimla satya ban yakendu ya ukulum Jisu ban pediang ya ka kampala jongo Blei ban sautu ya ka jingir jongo Blei ban sautu ya ka jingisne jongo Blei ban sautu ya ka bor jongo Blei ban yomad ya ka jingdon jongo Blei ngide ban peishua ya kane ki ingasem jongo Zakaria bad Elizabeth nama kane ki ingasem kan ki kai yangi kumno ngilaban pit pediang ya wunom penim kane ki ingasem kan ki kai yangi ba unom penim ulong Blei shisha but kane ki ingasem kan ki kai yangi wala dang yakendu bon gi jinge hakama jangi haba Blei uwan haka borbah biang unsa wenglutno yak jinge jongi namar Blei udon halaka jonga por kaba ya per naka rukam bangis ngutu yaka por jongi but kane ki ingasem kalong ki ingasem jongo Blei but kane kalong ki ingasem balaburom ya Blei kane kalong ki ingasem bala id ya Blei badu Blei ula penpau ya kaburom jongu haba ka Elizabeth kala anda laka ya ukulong kala ka kerteng jongu ni ukun uday balong uyo anis kaburom jongu Blei ka jinga jongu Blei ko himen ko para habangi kloy ben yai ya kelinti jongu Blei habangi pediang ya ka saindur jongu Blei ha ka jingim jongi ngin stang ben yo ya ka Bethlehem lemba ka jingka ngit jong kane ke ïing nistang ben yo ya ka jing shai ka ba pernai ha Bethlehem bad ngin stang ben yo ya ukulung u Jesu batia hashngoi lemba ka jingka ngit jong ke ïing ka sem jong Zakaria bad Elizabeth ngin stang ben yo kumno Blei upin kare ban pen pau ya ka burom ha ka partei dei nagata ka daw ko himen ko para ya barro ki kur ki jai kila wansha kane ki ïing kila yomad ayu kila yomad ya ka burom jongo Blei ki shait wansha kane ki ïing sen shua ka taro namar ngitip habangi don ki kur ki jai ngile jingo ya ki ïing jongi henre kimshim le yomad ya kat kane ka burom ha kane ki ïing sem yandalaka ya uyanis bad kilas tang bandong Blei ulale ka kampala kilas tang ban skuting ha ka donur ka mensiam kilas tang ban kam ting buram ya Blei ha ka jingem jongi haba kilayang saki naga benda kane ka jingchia ka bakrao ha ka ma jongi kaba mut ka ingasem jongu Zakaria bad Elizabeth kalong ka ingasem ka ba penkre yangi ben yai sha Bethlehem kalam kane ki ingasem lese ngimla ban mudur kumno Blei trei kam ha ka partei bad kane ki ingasem ka penkre yangi ngiru ngide ban don ka jingi Blei ngide ban ting burom ya Blei bad ladangi ting burom ya Blei ladangi kongu ya Blei ladangi ngeit Blei ya ka bamla kansa urlong ha ka ma jongi bad jua lai banai kane ka jingjia shwa lai banai jangka jingka u Jesu laka yawu Yanis Baptist but nadu ka jingka jongu Yanis Baptist khadu ka jingka jongu Jesu Christ hadin lai banai kalongka jimpin priang ya ka burom jongu Blei hawulum Judea kaktinu Blei ka kane ka kubor
kala priang ha rilum Judea. Karilum Judea kala yopediang ya kaburom jongo Blei. Kala penkoit ia karilum Judea da ka kubur jonga jing trei jongo Blei. Ngiru ngideben penpriang ya ka kubur jongo Blei. Ngiru ngideben penkoi ya ka inga sem jongi da ka kubur jongo Blei. Kumpang yosno na ka kitabu Malaki nong ya tulepa ba keren ba unsawan unong lang kubur shua ya ka shua ya Blei. Uni unong lang kubur ulang uyanis bakuid ulang nom perang ulang nong penkoid ulang nong sai jain ba penkoid yangi na baro ke jing seniyo ulang unong perang na maro penkoid ya ke rupa u penkoid ya ke siar u penkoid badu pen pernai ya ke barom ba kordor haga jingim jangi ladangi kongu ya Blei ladangi kongu ya Jisu ladangi trei shitam banwad ya Jisu haga jing tuai jongi haga jing puson ya ka tino trai da ka ba puson ya ka jing maya jonga jing trei jongo Blei haga jingim ngiru ngin seyo ya ka na ka jing pen koi haga jingim jongi utrai un pen koi yangi un pen kre ya ka lenti na ka benda jongi na ka ta ka dau ni barabor ni shait ong ban yusno ya ka gospel bad ki jim pule paper shapangu yanis bakwit ulong nong kharad lenti ubala wan chua ban ong hangi kan sawan hadin jonga ya ubakam karau pen kre na ka benda jongu da ka ba pet ya da ka ba pet ya Sakaria da ka ba pet ya ka Elizabeth ngi pen kre na ka benda ka Bethlehem kadba la jan ka sngi ka u Jisu tongin puson tongin sautu u Blei ulong ubadon bor tongin ngeiskem u Blei ulaban trekam ha ki benda kabangim don jinker menshu u Blei ulong uba penkala ya ka benda kabala do jinkermen shaka jinkermen hangta kan tuit ya ka dut bat ka ngap kaba kerhai ka jingai kerhai ladangi don kano ka benda jonga jingim jongi kabangis nautu ngim don jinkermen lese ngistang ban sausi lese ngistang ban om kamentoi ban im haganega parte kamentoi ban ngei khau Blei hangta pide ban sha ya ka jinga e jungo Blei ban tuit da ka jing tuai jompi da ka jing sha shitam jompi da ka jinge ka ba jilliu jompi krampa ki miracle ki jingle kampala jongo Blei kan jia ha ka jingim jongi aki inga sem jongiru ni duai na ka binta kanega jingae da ka ba peit ya ki inga sem jongo Sakaria bad Elizabeth badu ya anis jisube id karko kardo yangi pensle yangi bangin duk la pen krepa naga binda ka sngi ka jome sachasin bamen penim yangi bamen pente mai yangi bamen pen kuit yangi namar uya anis uyai lupa yangi da ka bor jome da ka buram jome enyaro ya utrai Jesus Christ